Piu belai keren yang ngi kibriu. Ngi ong ba kadeka Bible kadeka ketian ka jong belai. Ngi ong ba u belai u keren yang ngi leng ba kadeka ketian ka jong. Hoi kalong ka basisha. U belai ula persat mensem. Bat gitu kibat ho. Ya ki kitab bat ki gospel ki baper kentobro ki siti bat ki wei kilat ho deka jeng persat mensem ka jong belai. Baru belai ula pendan kam kumbah sau pongot ki breu ya gaban tho ya ga Bible na pedeng kita ki sau pongot ki babon na pedeng jong ki dei ki breu ki bom dadon ya ga jeng nang jeng start henrei belai pendan kam ya ki ya gaban tho ya ga deka ktien ka jo hoi ki don na pedeng jong ki balong ki nong ki breu ki badon buram ngamut banong ki long ki breu ki bakrau haganam bat gaburam don na preng jongki ki balong kis im ko David badu Solomon don na preng jongki balong doktor ko Lukas bat ki wei henrei ki don ki breu ki balong tang ki breu ki bakom manga bat kom mafi ki tho ya kene ka ktien ke jong belai bat ha kan ne ka ktien ke jong belai ki don ki kubor ki bau belai u keren na ka benta jonga bat jong pi bangga bangamut banong kalong don lai teli ki kubor ki bakarpang mde syo balatho dau da kibriu henrei lai teli ki kubor bakarpang bau belei ulatho dalagi jong ki sempriakti bat ya kita ki bau belei utho dalagi jong ki sempriakti lari kodro hangne hagen ka Bible kata kalong ka kubor namar kata ka bangadon banwan ra habdeng jongi ki lai teli ki kubor ki bau belei ulatho dalagi jong ki sempriakti tongin ya pai no kawei hadin kawei kanang bandem selam ka kubor ka benengkong ka bau belai ulatho dalagi jong ki sempriakti kalong man hagato kapor ka bau belai ulai ya ki sipau hukum hau Moses landeleng bau Moses ngap haba pule ya ka Exodus kalenong ka balai puwei ka dikot ka bakat pra ka Bible ka ongkom ne onda ula wai no ban keren hau Moses ulum Sinai ulai hau arteli ki mau leng keniap jong gajing pla ki mau leng keniap balatho ken dagi senriati ublai kita ki mau leng keniap ki bagi yatep bagi dei ki sipau hukum ka Bible ka ong ki mau leng keniap ken balatho dagi senriati ublai ha ki ne ki arteli ki mau leng keniap don ki kubor ke jong belai bat kita ki kubor ke jong belai hakine ki mau leng keniap ki dei ki bagi ya pule haga Exodus kalenong ka barpau ya ki sipau teli ki hukum bat ya kine ki sipau hukum ublei ulai lengba Moses hagi kon Israel haga por ka bagidang don haga lenti nari Egypt ban lek no syari kanan badu belai ulai kenang ya gini ki sipau teli ki hukum kenang ya ka ban hikai ya ki bri hukum no bagi dei ban em kenang ban hikai ya ki breu ya ka jing em ka ba ublei umon ya ki bakin em kai ka ba ki dei ban le bat kai ka ba kim dei ban le ublei ula pen pau leng ba ki ni ki sipau hukum ni pule ya ka hukum ka baneng kong kong men om yo ki wei ki blei na lor jonga kadau kalong namar bau belai uyoi bagi don ki wei pat ki belai ki bagi kon Israel ki lapen long belai haga donot jongki wat lada kim dei setia ki belai
haga hukum kebaar ngi pule men om tau belai tau namar bagi don bon gi kon Israel ki bala penlong belai tau ya ka ai haga ne ka jingem kila tau belai tau halaga jong ga do anot ka jongki bat kum tu ter gitu gi hukum hadu ga hukum ga basipau ublai ulai haukon benreu bat galong ga kubor ga ba ublai ulai kerpang naga bentau kon benreu baon bot bet bot nanti baon sumar baon le baon pen ko ngo baon yat bat baon jet yalade yalaka jong galanti yat ga jo bau dei ya kaban em katkom kataka hukum ka jo belai siapa kataka jing sisa bat ngiken mau hagap haba utrai jisuru ulawan syagane ka perthai hau matayo san kalendong ka dekat ka bakat nyawang bangam syam lawan ya kaban pendam no ya ki hukum henrei ngawan ya kaban pen scam ken ya ki hukum namar kata kadau kabalang kajongi ngia pule ya kini kisipau hukum bala dalong kabala ngi daya spelendat ro ya kisipau hukum namar kilong ki an ki kendon ki ba ublei ulabu ubet borenti bagi dai ban yat ban bot ban em katkum kajing bu ubet kajing borenti kajong belai kata kata kajing sisa ka bagi syam kaktien kajong belai Henry kecing kali kabami mentah kalong hatu larangi pai syalaga jong kecing em larangi pai syaukun benriu hangne hasla pertai hatu ulala mo ban sumar ulabot mo yakini ki hukum ki bakhot ki jong belai na pedeng jongi ki ba yos ngau ya kene ka kubor na pedeng jongi ki ba ya don na kene ka jiasang ka jingli ka ba ngabu agmat jompi kalong pila sumar mo ya kene ki hukum ki ba khot ke jong belai pila rimo pila yat pila pen ko ngun em ha kene ki hukum ki ba khot ke jong belai kabas ngausi ikalong habagi pai ngiyo ite na pedeng jongi ki kristan ro ngidon ye ki blei ki baper ki bangila penlong blei haga don dot badaga jingem jongi namar ya ke ka bau breu u it palat u nyau kor palat ban ya ka ba it yo belai ya kata ka bau breu u nyau kor kata galalong ka belai lane ka belai thau haga jingem ka jo dan na pedeng jongi lese ngila penlong belai ya ka spa jong gane ka pertai hado bangim salia wat ban le da ka thok da ka syukur wat ban tombor ya ki barit baria ya ki badok ya ki bakerdo ya ki riu kan thai ban kni ya ki jaka ki pot ki sam oh namar ka spa jong gane ka pertai kalalong belai haga jingem ka jongki dan pedeng jongi ki bala penlong belai ya ki jing snobha ki babun jaj jong kene ka pertai ong yo i bakane ka ribat ka jaj penriu jongi hadu bahari India lai nam ya ka jela ya ka shlong ya kene ka Meghalaya ka jongi lai nam ya ka shlong kum ka rock capital of India ka nongba jong ki jing ruai perthai haga bagi breu ki babon ki amare syakita ki jing ruai perthai bat ki kam ki baja khlia jong ke ka perthai ngio i ka baja dang menen mensisngi ngio i ya ka jing ya shat ya ka jing ya tot jong ki khon samla jong ki shatai saya longpa iya kecing ya pe iya kecing snobha jong kene ka perthai
Kidon ki samla namar ba Muslim syu setangkat to kan ne kan wan saka Cherry Blossom Festival. Kidon ki samla ki bala tiket lupa nadu lai benai so benai san benai men syua namar ba syep ding yo do yo bom yo syu ya kita ki tiket ban yo ban ledrong sya kita ki ketem aurea. Ngapen don kam da kata ka kenten banong ki ketem aurea ki kam ki ba jakhlia ki ba isaj mat bat ki jing ba man ki ba syarkai ki ba don hangto kajing riam kajong paman ya ki ba bon bagi ba bon ki samla wat kilong kemi kilong pa kilayat do syata syaki jing snow ba jong ka partai namar bakalalong belai haga jing em kajong ki don na breng jong pi ki bala penlong belai ya ka mobile phone don porsyo ban le komno don porsyo ro ban shem ya ka bible don porsyo ban duai don porsyo ban yeslok baru belai ka por satang ka mobile phone don na breng jong pi pat ki ba ka jing start jong ka partai kalalong belai don na breng jong pi don lagi jong kita ki ba pi nyau kor ka jing em ka jong pi badai namar kata kadau ngila penken ya ki hukum ka jong belai ngila ya jala ka jong ka bon badai nakan kadau bau belai ula ai ya ka kubor ka baar ka ba ula tho adalah ki jong kikti ngini apoi sya ka baar ka kubor bala tho da ki syampriakti ke jong belai badia kata bila ban syam naka kitab ka jau Daniel san kalenong ka dekat ka baar pusan ka Bible kaong kane kalong ka jing batai jongka ngamot bandong arpusan te kane kalong kata ka jing tho balat tho mene tekel uparsen hapdeng kata ka jing kawai haying sim ha Babylon hapdeng kajing ya di buat hapdeng kajing keman hapdeng kajing sarong kajing snowman ngiken mau ya kai kabala jaga de kapor lami pau kasyam priakti brio hang tai haga astor haga genro ga yeng ka josim tangkine kasyam priakti mdei kakti barokawai mdei da ubreo henrai tangki ni kisem bereakti kilami bau hantai ka kenro batla tho ya ka ei katai ka kenro anda balayo iya kata usim ulas syayongan ula syepting bad ula kyo ula pakot ya kiri ustad jongga Babylon ula pakot ya kinong keren bertong nang tai kinong le mentor ula pakot ya baro banuan ya kaban pule ya kita ikidak kiba mla ban itu lato kumno kidak ayu kitai mla ban itu layawan barok ban ya pule ya kata kajing tho rem don bawa ban pule use mula angko slai sho namar balami bau tanggakti tangge sempreakti kidak malatho ro mtep kimodayo amdan bala ban pule Dei hadin kata ngasuya tho lengkot ya kene kejingja hadin balaya lam yo Daniel badanda bau Daniel ula poi hangta hayeng sem anda ula pek ya kita kejing tho katai ka kenro o Daniel hangta wong ko sem pim don kamban ayang ya gitu kejing ai snow ba henrengan pule batngan batai ya pi ya kai kabal melat ya kai kabala tho angne usi mulong ko Daniel melamo ban pule me itu se ya kini kita kelamar tatin u Daniel lunong ko sim namar gini kita jauh pa jong au bahabenang
mangangalong kon jong belai nga itu te ya kita joi papa jonga lese kalaban long kumta badai na marga takadau udan ya luong sengap kane kalong gajing to balato mene tekel uparsen badu Daniel luong kusim sengap ngan batai haga dikot gabar punya ngan sim tang ya kekentin tekel bakan nam kta agapor u Daniel ula batai ya kekentin tekel bad gajing mut jong kekentin tekel latau ya me hagi tarajor balasyam bameduna kosim ublay haga degamit ulatau ya me haga tarajor badulah syam bameduna bad ga Bible kaya to yangi haga dekat kabalai fel ha katahi kamit lapan yap ya ubel syasar usim ki khaldi lakot kajingem kajo ublay ulabu hagap jing mishar kajo ublay ulabu hagat tarajor kajo badula syam balapalak kata kajing penketang kajing yalaya persya kajing sarong kajing edonut kajo badu ublay namar kata ulapan kotno si sendon yaubel syasa koki para bagai bayi jonga lada ublay on teu tarajor yapi hagabaya dei bat ki anji hukum ki baula hukum yang abad yapi ublay on bo yang ya tarajor badon syam ya gajing tuna hatu don na preng jompi ki bandon banong bawalang ngate ngabiang ngamdon jing dunai ngate ngabiang pi na dong sedong ngamdon kabakum kata henrayem hakmat joblay ladapi bakat baba ladapi ngau blay kat bas ngau blay ka Bible kaong na kita bisaya baki hok jompi kilong gum ki jan babet tinget hakmat joblay Dei namar kata-katau baro ana pedeng jongi ngiyeng hakmat joblay ki priu ki bala rem lupa ngiyeng hakmat joblay ki priu ki bala jot ki bala rem bat ki priu ki bala do jingkerman ublay ulawan ra ya pi kene kejing seng yalap ublay uteu tarajor ya pi badong kokon ngasyam bafiduna pidon kamban le kene kejing seng Dei namar kata-katau ngong ya pi anda banga ailat ya pi sibet babin wan syakmat wan nempene ya la kadonut syem ya karai bade ka jingkot jingmot banong terai ngaru sibon ki jingduna ka jing em ka jing kan riang ka jing em ka jing snobha ka jing em ka jing jingai balalan dat ya me ngawan pai syame ko terai ya kaban penbet ya la ka jong ka jing em udan we urang ba brio ulawan boy hagawai nege jinya sang yalap bar kata ke jinya sang yalap ka bangala yalap kadehi ke jinya sang yalap jong ka distrik kumne ko magia penlong mentakasngi bar kata ke jinya sang yalap ka bangala yalap umen sem jong belai ulah keren ban ulah ta ya uta urang ba ulas ngau tho ialah kajong kajing long pop kajo bad ialah kajong kajing em baudan kam ban pandai thamai no ialah kajing adai badu belai bad habala kot kajing alap ngilaya ruai kajing ruai bad ngala kot syakamat syakajing telah kabamot uta urang bah ulaya marwai marwai henrai ulapan ya kadonot badum tre aban lai syakamat ublay ulah keren ya bau dei ya kaban pai syau ublay henry ulah pen ya la kadono hadin nang ta kata kajing kot kalakot no bad kabas ngau bela kalong hadin kumba arta yeu ladon ba pentip syanga kiong go ba walang udon we urang ba beriu ubawan poy hagato kajing seng yalap
wan keloi seba namar ba udon nap deng kecing pang ka bajor ba haga jing shisha ga to ga jing seg yala ublay ulak ta ya ga do anod ga jo andre upen ya la ga do anod badum tre ban lek syakmat syaga jing kala ga bamot wan keloi seba walang utrang palat ban ya kendo ya fi la da fi yo ban duai yo tang sikenten ulahon ban klat no ngalapan keloi wot banong ban lek syaga ta ga snong ban lej ban ya kendo yo tau rang ba breu hat mer jong ka cing ya ngala lej bala poi ha siteng lenti ban nang ta la yo phone biang la poi phone banong bawa lang wat nem wan syo namar ba ulak lat no ula dekut men se menta de yang ta nga perkat badong bau belai ula theo yo ka tarajor ublai ula wan ra yo ka cing ya sang ya lapa ka to kasngi ublay ula keren yo ublay ula kta ya ga do no jo namar ublay ula yo ite ya gisngi ga cingem jo andre upen ya la ga jong ga do no ula khalat no klem ga cing kala ka bamot kogi para bagai bae jonga ublay wan ra ya phi ga ga cing seng ya la yo kalong galat ga bakat do ya no bala revi syam ya la ka jong ka cingem lengkerang bad gene ka perthai ya sok badu blai ko ki samla shen rang ko ki samla kan thai balai ken tang bad gene ka perthai phia bernya bad gene ka perthai jong ka cing jot ba ka perthai ka banam la ban ya rap bad banam ya lam ban ya lam ya phi se ka cingem ka basisha ka balai bad ka bakado kakubor kabakado kaba ublay ula tho dalaki jong ki sempriakti jo namar ba ubri ula fel haba ublay ula ya kakubor banengkong ya kasipau hukum ubri ula fel umla ban sumar ya kasipau hukum ublay ula penbena ba ubri ulong ubala syarem lakon dam ya ubri baro ula ha baga jing penrem la theo ya me katarajor bala syam ba meduna ublay wadap de ka jingin syam la penkot tang ha ga ba upen rem ya ubri upen bena ba ubri ula rem henre ublay thau ya kalat bad kata kalat ka ba ublay ula thau kalau habangi pule nau yones pra kalenong haga dekat kaban riu ni pule ya kini ki gente kila ya ong ya kanete bagi datan jo ya bagi lalak mudoi ya henrei ujisu haba ulat demat biang ulat ho dalaka shenreakti haga kendau kane ketika wei pat ka kubor balatho da kesen reakti jong belai ula dem hangta kendau hamadan bat ula tho da kesen reakti ha kendau siap kane ketika cincang ka papen kan mau yangi bau jisu haba ula wan syaka tempel kini kinong tho bat ki parisi kila ya walam hau jisu ya kabriu kabakila kem bagalong kabaklem lapen rem ya ka bagalong kabala klem lagem ya ka latihan bisyar ya ka ban pen rem ya ka daga bagiong bakatkum ka hukum ka jong Moses kalong bayaka briu lan ya ka kentai ka baklem dei ban pen yap ya ka daga balan mau no ya ka hangne kila ya perkat ayu jisu unong leseu jisu on penrem ya kene ka briu leseu jisu runong ho galong kabadai namar bapale agat kata kapop ya pa om don jing mapsyo dei ban penyap no andre ka bapala kalong
Bau Jisu la snap jar syam la keren ay shigantin. Ula syudem hangta. Bad haba ula dem hangta. Ula tho dalagi syam bereakti kejo. Bad hadin hangta. Ula keren ye gini kentin. Uta ubaklem pop habdeng jompi to unlan tem neng kong ya umau habaula keren kita kikentin barok gila ya ngauram bat sajisin ulat dem biang angta kendau hakasin kabar ni pule kadikot kabapra ulat dem sajisin bat ulat ho angta ka kendau. Hadin jong kata ujisu ula penyeng ia kata kabriu bat ula keli ya kawong syano kitu ginong mudoi jong pa syano kitu giba penrem ya pa kala itu bat kaong ngam ya isyo tip syano kidon kila ya pet lot baro iwe hadin iwe bahadin kata ujisu ula pai syagane kabriu bat ula ong ya ka to kilait no but what lepop show siap kane ka kubor ka jong belai ngem tep utho ye ki kantin ayu hangta hakandau ngem tep kiai ki kantin ba utho hangta kandau syam labatai yangi lese kala banlong kadai tangga jing mudur kala bandai nalat lese kala banlong baula tho hangta kumbaki weipat ki nong tho gi batai bat gi mudur giong lese ula ban tho gi kentin forgiven lama namar ngalawan syaga bertai omban penrem ong Jesu renga ngalawan ia gaban maaf bada kadeka sngi namar kata don na pedeng jompi kiba don na pedeng gajing long pop don na pedeng jompi kibala jengai na ublai don na pedeng jompi kiba gajing em jompi pila sya penrem haga em lang salang pila sya penrem hagi para beriu henrei ka kubor ka babha kalong u Jesu un tau thamai un maap ye ki pop ke jompi un tau thamai ye gajing em jompi on penem ya pi lada pi wan da ka jinget syaka jat ka ding pnajo syem ya karai na markata banong terai ngaru ngalong ubriu bala sya penram kat kum ki kam bat ki jingle jonga kat kum karu kom em jonga ngalong briu bala rem mla ban penksan yanga namar bagala le ya kata kabas neu hakmat jong me nrai ngai ngo ya me ko trai ba me tau kalat yanga bangan ya sok bat me ngan mat ya ka jing em bat mai ngan mat sa jisen pat ya ka jing map ka jong me men pendap ya ka do not jonga nda ka jing kemen bat da ka jing sok ka jong me ablai bat pin mi na ka jing sen pin lek pai shibet na ka jing sen shalagi jongi yang kesam nda ka jing lai lo ya ka men sem namaru blai ula keren ya pi pila pediang ha ka do not pilai jaka yo baru belai on yalam ya ka jing em jong pi nang ne sekmat tau belai un kerku yang ina markata bangila banwan pai show da ka jing kala ka bamot u belai un kerku yang i bangila ban pendam ya la ka donot ho u belai un kerku ya pi ba pila ban shem ya ka rai ba de ka jing kot jing mot balada fi ngau bau men se mu belai u keren ya pi wat nam pen ya la ka jong ka donot shem ya ka rai shem ya ka jing kot jing mot kane ka de kalam ka bau belai u pli na ka benta jompi tongin ya pendam kandiat aga jing duai ngendam ki kli ngen kabrep ki kmat syua bangangan duai haga jing jar jar jong gane ka por kat ba bidang dam ki kli bat bidang kabrep ki kmat jar jar haga leher jong ka jing duai nanget ba fios ngau bau belai ula keren ya fi lang bagane ka ktien ka jo ublay ulay ya kisipau hukum ublay ulay ya kaktien ka jo bat ki hukum ki badon haka
Bapidei ya kaban bot renti. Bapidei ban pen ko ngo bat ban le ya kamon joblei. Henrei pen ban enda ha bapijet ya la ka jong ka jingem pisham babila bakla. Bat namar bagila bakla. Ngilah baga jing penram. Bat dei namar ba ubri umla syo ban le ai daladehi. Ublei pa ya la jong konjo. Ban ma ban tahu thamai ban pendap ya kata kabatuna kanang ba anda bala theo yang abad fi kata racur enam syam syo ya ka jingduna henrayan syam ya ka hok ka joblai leng bau Yesus Kristus kan bab hidang dem gikli duai jar haga jaka ka babisyong banong terai ngaton namne melawan ra yang akan dikajisen ya laptrai meyo iya ka do no jonga kumbakalong metep ye kijing jonga ye kijing pai do no jonga ngam jodon jing sok aga mensem namar ngala rem tetrai namar ngala bakla tetrai namar ngam la te ban le agat kum kamon jome atrai haga negasni ngawan ban pli la ka do no ngapli la ka do no syame rung haga do no jonga thau thamai aga jing jonga ai bagas nam jama ko so kan yo ban saj ban ben khoi ya ki bom ban ke ching jot ching ram jonga baro ban hang no bapidon la la pi kloi ban shem ya ka rai ban ke ching kot ching mon shwa bangangan duai bat kum kadak ba fi ong ko ba walang duai lem naga benta jonga kat ba fidang dem ki khle shura kakti bat sa pen hap no ublen kerku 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 kiwei pat ra kakti ublen kerku pi tong in duai ai ngo ya me ablei ko pa jongi ba habnen namar gede ka por ka ba kordor ka ba mela keren yang iwei piwei kini kiman sem ba kordor ki bala ra ya la kikti namar ki terang ban ya syam ban me ablei habagela yo sngaw ya gajing shisha ka tien jome ki terang ban pen bai thamai ya la ka jong ka jingem ngaduai na ka bantai wei piwei ki bala ra ya la kikti ki wei ro ki bam syam la ra ablei ba man ya syam gerpang ki pli ya la ka do no syame ki ai jaka ya me ka do no ke jongki ya rabat ai boro bagian syem ya ke senjam ban wan syakmat daga jinget syakejat gedeng pena ban peli ala ka donot ban pediang yau Yesus syem ya ka por ka badang sa baro ablei haga kerteng ke jauh Yesus Kristus ngidam amen kini ki samlas ngo bahaya lam ya ka de cing rohai san spa lai pu ar ngin ya rohai ka de cing rohai batkat bagi nanya ruai kena kecing ruai wat kentat ko Yesus jamno ki balara elekti bat ki bom syam lara rukum jo mi inaga jaka ka bapidon wan shini syakmat wan nam le ran wan nam pen ya la ka do wan nam pen slam ngam ju pen slam ban khot syakmat ki bamut ban wan no keloi wan nam pen ya la ka do la dau blai la keren ya pi yo kalong kalat ka bakat do yo kalong ka jingkhot ka bakat do ya no la da fi ngau bo men se mo blai keren ya pi kat bangin nang ruai ka de jing ruai wan syakmat bandala wai ka de jing seng don ki counselor ngini oban ya duai kerpang ro bathi bat ban ya slok kerpang ro bathi babin mi na ka de jesang da ka jing lai lot ka men sem pinwan ya ka ban ya sok baru belai balada fis ngau bo men se bo belai keren wan nam pene ya la ka dono tong ini ya nglang baro sawan kala kala ngini ruai wat kentak Slam hangno bapidon wadu belain kerku ya fi wan
syong sadin kelaban syong sadin wan lek ku syong hangto kiwai rumi naga jaka ka babidon larapis ngau bau mensemu belai keren ya pi nakalian jong senrang wan ban ya karai ban ka jengkot jengkot jong pi banong ngajir yo jisu ka jengem jong wan belai kerku ya pi siem ya karai ban ka jengkot jengkot banong ngawan ya ka banai ti ya la desa utra wan belai kerku ya pi naga jaka ka babidon ada pisno bau mensemu belai keren ya pi yo snow ya ka jengkot ka jong belai wan dan kene ya la ka jong kini kiwai pan wan ban pentikna yala de yakaba fi wan ban pendam wan ban yesok baru mulai andong nama bidan wan keloi-keloi yen sepat